Te hi paralok baroh, te mynta ka sngi nga la dep ban shna ïa kine ki jingkhang mo. Te ki la long kumne. Te kum kine ki jait jingkhang, kine ki dieng tuleng ba khleh bad kine ki dieng khot, kine ki dei ki dieng phiang mo, kane ba ki dep slek. Te kum kine ki jait jingkhang paralok baroh, te lada phi donkam te sa order, sa pynshna ïa phi ruh. Te kum kine ki jait ka dor nga shim 400 kawei mo. 4500 kawei kum kine ki jait mo. Te kito ki paralok kiba donkam te sa comment ïa nga, sa pynshna ïa phi ruh. Te kito ki paralok kibym donkam te lada phi nat te sa subscribe bad like ïa kane ka channel jong nga, khnang ba ngan ïoh mynsiem da ka jingkyrshan ka jong phi ïa nga. Bad ngan nang lah ban pynmih video kham bun mo paralok baroh. Te mynta ngin ïa peit, te lada phi itynnad bad phi donkam te sa order ïa nga, ngan sa pynshna ïa phi ruh mo. Bad sa comment ïa nga, ngan sa ai number phone ïa phi, ngan sa pynshna ïa phi. Te kum kine ki jait ki long kiba simple mo. Te ki slek ruh nga thep tang shiliang. Te ki long kumne, sha shalyndet ki long kumne, bad sha shiliang ki long kumwei mo. Te ngi peit paralok baroh. Te ban pyni naduh ka por ba nga shna ruh, ki video kiba nga la pyni naduh ka por ba nga shna ki la bun. Te mynta nga la shu leh noh tang kumne, namar nga ïohi ba ki paralok kim da peit than ïa ka por ba nga shna, ba ki peit tang ïa ka ba nga la dep ban shna. Te kito ki paralok kiba donkam te ki peit beit haduh ka por ba nga la dep ban shna. Te tang kumne paralok baroh, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngin sa ïakynduh pat ki video.